NPS in Meghalaya State. Ka National Bank for Agriculture and Rural Development ka la buh ïa ka mang tyngka kaba kot haduh 2788.32 klur tyngka na ka bynta ka Meghalaya hapoh ka mang tyngka ka snem 2023-24. Hapoh jong ka State Credit Seminar ba la pynlong da ka National Bank for Agriculture and Rural Development ha Shillong, u Chief Secretary ka Sorkar Meghalaya u D P Wahlang hynnin ka sngi u la pyllait ïa ka State Focus Paper na ka bynta u snem 2023-24 ba la pynkhreh da ka NABARD ha ka lympung jingïalang jong ka State Credit Seminar ïa kaba la pynlong ha ka nongbah. Ha ka lympung jingïalang, u Wahlang u la kyntu ïa ki nongtrei bank bad ki nongtrei sorkar ba ki dei ban buh ha khmat ïa ki kam kiba ïadei bad ki jingtei ha ki thaiñ nongkyndong, ban pynbha biang ïa ki tyllong um, ban pynkhuid ïa ka um, ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ban pynsuk ïa ka jingtrei kam jong ki bank bad kumta ter ter. U la kyntu ba donkam ban don ka jingïatreilang jong baroh kiba ïadon bynta ban kyntiew ïa ka bha ka miat ki thaiñ nongkyndong ka Meghalaya. I'm happy to see that the state focus paper has a resource envelope of 2,788 crores. It is a big figure. It is a humongous amount that we are talking about, and I'm sure that it is the role and responsibility of all the financial institutions, especially, who will be linked towards giving the credit to the farming community who need them the most. If they work hard, if they strive hard in the coming year, then we can see a difference to the local community. Ka jingrakhe